Haga jingle kai Australia Open Final jom giken thei hapring ka Ariana Sabalenka persya ka Madison Keys. Haba phai shak ne jingle kai final kalong ka jingle kai ka ba Maria Khaj haga ba baro arngot ki job marshi set haga set ka Nyngngkong bar haga set ka ba ar badai haga set ka ba lai ka Madison kala khor ka nam job hadin bagalala ban film ka Ariana dah nyeu lasan games. Baleng bag reaching job ka Madison kala khor ka nam ladu jong ka Australia Open women single haga sin ka Nyngngkong. Haga jingle kai second T20 hapring ka India persya ka England haga ne jingle kai ka India kala khor ka nam job hadin bagalala ban film salit ya ka England da ar weekend. Pada haga ne jingle kai utilak warma ubre urang le kai badang ar pheu ar snem ka India ulai arab ya ka India ban khor ka nam job hadin baulala ban kamai hadu nyau pheu ar runs. Haga jingle kai Indian Super League hapring ka FC Goa persya ka Chennai haba pai shak ne jingle kai ka FC Goa kala khor ka nam job hadin bagalala ban film ya ka Chennai da ar lanon baleng bag ne jing job ka FC Goa kadang ne Kyrdan ka ba ar haga mi ikhen point. Haga jingle kai I League hapring ka Rajasthan United persya ka Churchill Brothers haga ne jingle kai ka Rajasthan United kala khor ka nam job hadin bagalala ban film salit ya ka Churchill Brothers da shikul lanon badaya ka shikul la yo ban Thep hashwa ban kut ka jingle kai kata haga minit ka bakhandai pheu plus r hagoi par ka jingle kai I League hapring ka namdhari persya ka Shillong Lajong haba phai shang ne ka jingle kai ka Shillong Lajong kala khori ka nam rem hadin bagala sha pelim hakmat ka namdhari da san la r baleng bang ne ka jing job ka namdhari kala kiu sha ka Kyrdan ka Nyngngkong haga mi ye khen point kat ba ka Shillong Lajong kala hiar sha ka Kyrdan ka banriu haga jingle kai Serie A preng ka Como persya ka Atalanta haga ne jingle kai ka Atalanta kala khori ka nam job hadin bagalala ban film ya ka Como da ar la ka wei baleng bag ne jing job ka Atalanta kadang don haga Kyrdan ka balai haga mi ya khen point haga jingle kai hapring ka Napoli persya ka Juventus haga ne jingle kai ka Napoli kala khor ka nam job hadin bagalala ban film ya ka Juventus da ar la ka wei baleng bag ne jing job ka Napoli kadang bad ya Kyrdan ka Nyngngkong haga mi ya khen point. Haga jingle kai Bundesliga hapring ka Dortmund persya ka Werder haba phai shak ne jingle kai baro art ligi ken hun ki yakhai da mar ar gol hadu bukot ka jingle kai haga wei par ka jingle kai Bundesliga hapring ka Freiburg persya ka Bayern Munich haga ne jingle kai ka Bayern Munich kala khor ka nam job hadin bagalala ban film ya ka Freiburg da ar la ka wei badia gini ki ar gol jong ka Bayern Munich le ban Thep Nyngngkong leng bau harikin haga minit ka bakhat san badia ka gol ka ba ar le ban Thep leng bau kim haga minit ka ba san pheu sau haga jingle kai League 1 hapring ka PSG persya ka Reims haba phai shak ne jingle kai baro art ligi ken hun ki khai da marshi gol hadu bukot ka jingle kai haga jingle kai La Liga hapring ka Atletico Madrid persya ka Villarreal haga ne jingle kai baro art ligi ken hun ki khai da marshi gol hadu bukot ka jingle kai haga wei par ka jingle kai La Liga hapring ka Valladolid persya ka Real Madrid haba phai shak ne jingle kai ka Real Madrid kala khor ka nam job hadin bagalala ban film ya ka Valladolid da lai lanot badia kini ki lai gol jong ka Real Madrid la yo ban Thep leng bau Mbappe haga minit ka ba lai pheu san thu nyau bad haga minit ka bakhandai pheu plus iwei haga jingle kai Premier League hapring ka Wolf persya ka Arsenal haga ne jingle kai ka Arsenal kala khor ka nam job hadin bagalala ban film ya ka Wolf da shigol lanot badia ka shigol jong ka Arsenal la yo ban Thep haga minit ka ba nyau pheu sau leng bau ka La Fiori haga jingle kai hapring ka Manchester City persya ka Chelsea haba phai shak ne jingle kai ka Manchester City kala khor ka nam job hadin bagalala ban film ka Chelsea da lai la ka wei badia kini ki lai gol jong ka Manchester City la yo ban Thep Nyngngkong leng bau Guardiola haga minit ka ba sau pheu khandai ya ka gol ka ba ar li yo ban Thep leng bau Haaland haga minit ka ban riu pheu pra badia ka gol ka balai li yo ban Thep leng bau Foden haga minit ka ba pra nyau haga wei par ka jingle kai Premier League hapring ka Liverpool persya ka Ipswich haga ne jingle kai ka Liverpool kala khor ka nam job hadin bagalala ban film sok ya ka Ipswich da sau la ka wei bada haga ne jingle kai Gakpo le yo ban Thep ar gol naga benta ka Liverpool kata haga minit ka ba sau pheu sau bad haga minit ka ban riu pheu san bad leng baga ne jing job ka Liverpool kadang Skem ban bad ya ka Kyrdan ka Nyngngkong haga mi ya khen point